Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antorni khubor bamta kasngi. Hagajing rakhi kasngi Independence Day Madan Police Shillong. Umantri rangba ka jilla ukon rat ke sangma ulasam khusnam shakikin hon ki bala jom. Hagajing ele march pass ba ki jingele Skul ban. Hakani ka jingelang kabla sakhi de ki hajar ngut ki pajba ki kanhon na kitna sarkar ke skul ba pher ki lapan pau ye ka jingyat bet ba ka saptem ka bakraw hakmat upajba ba kinong bishar ka Auxilium Secondary School kala khori ya ka namla adu ha ka benta independent band march pass kat ba ki wi pat ki school ba ki kanhon puli kala yo khusnam ha ki benta ba pher kum ka school band police band ba civilian march pass U konfront ke sangma haba ai khub lei ki nong job lo ong ba kini ki jingele ki de kalat ban pen pau ya ka jing idri ka jing kir kri ba ka jing tre lang jing samla puli ba ki nong shong shnong Ola kan turu ba ki skul ba ki kin hon kin beteng ban shim ban ta ban pene pensa ya ka ni ka riti ka bala pen khot ya ka jing ro ba ka jing tli hapdeng upat ba